Kuli perok bro kani kade ka nyutrik jung benai yong arjar arpong. But ngakran ipi kani khlemat kani kade kapor shibuji shiteng no phaisingi ngala tha je kani ke jing leblai hang ne snong jungi bang ban si ngan sule no ini video ban jubab ban pensai ipi ki katukani ki jing keli ki jing ki comment ki jong pi ki bang amla ban jubab shimet iwi piwe thendring ale ni video khna bang la ban kentup langi ki bro. Tiba kata kalong gum ni seisien ngan batai biang ngan pensai biang kata kalong ba ngam dei ke news ti bat kham pat shim la khamti pen khamti yang ada ke sarkar lan ni kanu kanu ketanat jong ke sarkar jela kaban IP kini ki news balai ngoi kani nomor ba banai hi ke news ba banai hi kini ki jingtip ki babnya na kalong na kajela ni na kari bro kawai ti ka bai dei bat ki khubor hab ban register le hab ban pen ban long certified nani ban don di jing tho jing tar ki babiang kum kata ka news channel mo tin re ko makalong nga di tang ru pa ba bat ngam de kanu ka news channel ka ban la ban ai phi kita ki jing tip ki badon kam tin re kani ka video jonga ka de tang ban pinsha ye phi ya ki bangi don kam ban tip kum ka em lang salang ha ka bai de bat ka jinglong jingman jong uni kunyang jingpang COVID-19 batang uni hi nomor balai gidon kam ban tip lang baro khna bengila ban pensapriang ya kata ka khubor ka balong kumnu ka khubor ka ban pensyai ba kumnu bengila ban ya dai la di uni kunyang jingpang rei ka ei ke baja kumnu ka sarkar jela ka penya bat le ya ki jingdon kam ya nabenta ka imlang salang ban tau pai ba sngo ba ban pe ki news channel ki ba pher ba pila ban lap ha YouTube ani pila ban lap di kot khubor le pimyo kot khubor ki channel YouTube kuma phi i kini ki video jonga pila ban iru ite ki video ba kan thop kum ka BTC channel kum ka T7 PCN bat ki wei ka dandu ka all India radio ka bajumi man la ka step ha ka por khnai buji khnai steng ye ha po YouTube ba kata ka long ka ai ki khubor ki ba man la ka sngi ti suba ban pe ki taru nomor ba kini kinai phi ki khubor ki ban ka jela bat kum juru na kari ha ka rukam ka ba bania ba ha rukam ka ba shai bat ka baning kot kum ju tenre kawi dei bat ngapan nganum la ban ai kita ki borok han nomor ba kani koi baleng ale kani nomor ngakwa ban penduk mensiem lani ngakwa ban kiar ru na ka ba pensapriang ye ki khubor ham saya mo baleng ngoi kata nomor ba ngakwa pensyai kani ba uriu pat ba hi umla ban ai ya kanu ka khubor ka bati kena kabamut mapila ni mangaru habang irang dehi kiriu pat ba ngimla banai kanu nu khubor ka bati kana laj satang lada ngila penrung ngila de la ni lada ngila register de kumita ki news channel ha ka ban ai ya kijing pensyai nam dai pat ba bat kanu ka khubor hi ka bami nangi kiriu pat ba khlam da yo jingbet na sarkar lada la ban syong no kalong kei tang khubor ham saya ba ka bamla ban syania ka bamla ban penti kana te bat nga bat nga ka pensai kani ba kata kalong ba nang ni syahmat nganumai gini ki khubor ki ba la ban long breaking news ni ki ba la ban long ki barang suggestion lani hakani ki jaka ja kamta hakatai ki jaka ja kamta em ya kata kanumle ti ya kata bentang la syania haki news channel ki ba pher kumbangi syania haki doktor haki nas ban sumar kumtaru ngi syania haki news bar ki wei nabentaki khubor mo haki news channel bar ki khubor nabentaki tai khubor re nakaliang jonga sesien nan yathu ipi ban pensai ipi bakata kalong kadetang ka jing pensai bar ban yarap bangi ngila ban smuthu i jinglong jingban juni khnyang jingpang ba kumnu ngila ban pelaj yala de nak jing yabet ti kumbakalong hi hadu mata mane nga IP khubor nakaleng ka pertai khna bingin smuthu kan ka kumnu ka khata ya ka pertai boro kawai but kumnu ngila ban like pat barki kita kijing le kalong no ka kenja awareness mo ka jing tip kalum ka jing pentip pat ba ni ka jing tip kalum halor jong ni uknyang jingpang ti kala benlong bangah ngan ladang itu iki hapadeng jong phi hak bai de bakani ka jela jongi kala bendir pore ni kala ben sleme ti henrei kanu ka khubor ka banga iPad kelum lang kanu ka khubor hi ka lada ka slam ni la ka kloy suma ban tebe kani lada ka slam ni ka kloy la pitip menene pitip shibet ne pitip la sai ka khubor kane hi ka khubor mo te bat kamdan kanu ka khubor ka ba kloy ni ka khubor ka ba suki te la da philap ya ka khubor henen ni philap ya ka menta mstep ni philap ya ka shibet men miet ka dang ne hi ka ju ka khubor
mo ti henrei ya kai ke badan kamban hakani khlimar ba phidan kamban le ka de ba phinia dai la ka jong ke yin kasem phidan kamban ya dai ke ba bathon phidan kamban ya dai la di no ni u khnyang jingpang covid-19 kumba ka long kumba la batai daka sarkar jela ya kita ke ba phidei ban le khoj la de la da philadon ya ka jingrung jingni hakiti ki hospital arteli hapo bethani shillong ba bethani hapo nong po phidei ban pentep ila de bat kini di ki bangi ngila ban le khnang ban ya dai la de ba ka yin kasem mo ti henrei hak bai de beki khubor sngo bha banom khmi lenti na nga ba phinyo ya ki breaking news kuma phio ki news channel bat ki mo nganum la ban le kata nomor kani kamde ke jingkhot ku jongal ni kani kamde ke jing khampi ke jipen khamti daka sarkar jela yang amo hoi le si ya kani ngala banong bangala de penrung kerteng la de bat ke sarkar jela kumnu bangala ban ai ke jing tip ki babania hak bayadei beruni covid-19 kata kabamut ngala banyo jingerap na sarkar jela na benta kita ki baro reka hadu menta ngampat sim layo kum kata ke jimen khamti la ni ke jingtip na kaliang ke sarkar na kata ka daw ngampat la ban le hadu menta mo sumba ban syai kani di khnang ba phi phinom khmi lenti na nga ba o bali banga khamya thu lani ya kabal aja mentar phi dang thu sa DNM kita ki baro khoi ki banga ngai thu man la kasngi ka dei be kat kum ke jing pelait pat ba na sarkar pedeng hoi kum hakani kasngi nan su anuk sa kum kani kasngi latip ti kena ka perthai baro ka latip ti ka latip lun ba ka stat ba ka rukampur kini ki ya kini ki khubor ka jing hisah kini ki por ki ba menta ba ko mengi tip ka lakyu sa arngut ki bri ki banyo ini kena jipang hang ni hapo ke jela ke jongi henrei ya kata ngampala an penti kena nakal yang ke jonga ki henrei ki khubor ki babnia bar ki bati kena ki de ki ba phila ban lap tan ki news channel bad ki kot khubor ki jong phimo ki ba phila ban lap maman la kasni maman la ka janman la ka kentar ki dan ki ba ai ti ki ba hakashisni ki dan ba hai do lai sauteli ki video ki news channel ki jong phimo ti suba ban pej ya kata bat kidan lu ki jing pensai na kaliang ki usembut menteri lani nu menteri jongi nang ni na jong ke jela te bat kita ki baro khoi sesisian nganum ai hiru na kani ka jonga phila ban lap hagi wi channel nomor beling ong siong ai kani nomor ba ki babun nga nget nga suthu ba kadi jing shania ka jong phi ya kani ka kamai ka jonga henrei ka kamdi tang kataru ki babun ru ki sngo suk bat sngo thu ka ktien khasi kismusuk ba banga karen ktin khasi mga percaya ktin khasi henrei kumang long ni asisin kini channel baro ki ba mi kita ki banga ngoi phiru ki dei be hak ktin khasi mo ki dei bawan me hak ktin khasi bat phila ban sung thu ya ki da ka ba shai mo kani de ka jingkwa ban pensai jonga namar balai kani ka rukom ai khubor na ke nangi ki briu shimet nani ki briu shimet na kini ki rensan kala bani lambakla kala ban pen kelalong kata khubor hamsaya ke khubor hamsaya ka debit kani ka bamut ka bami be no rio pat ba khlam da don nong rem hakan no jing pensai de ki tolong khubor ni kilar pathai khubor mo te subha ban kiari la dia na ka ba pen saprang ki khubor hamsaya ki babon namar hale hawai pisngo de pisngo kum bayo ni ki jaka ki tolong ba nani ki jaka ni ki tolong khubor ki batikna te henrei lada 4 sim la penmi ki kor khubor ni ki news channel ki ba peru pe ki bla register la dia bat ka sarkar te sngo bha ban kiari la dia na bale kum ni namar kani kala ban wan ra ki jing kulmar jingmut kala ban wan ra ki jing ting jing sir ha ke imlang kasalang mo ti subha ban kiari kani namar kani di kapor ka bangi hab ban bud renti ka sarkar ba di kai ka bangi ngile la ngim dan ka jing kit kli halaka ktin ka thli ka bangi kuran ani ki messages lani ki WhatsApp ki bangi ngi forward ni wishi way kan jenjar bha ka sarkar kan la ban te lakam kaban penjajai uni pat ba badan hang ni hakari kini ka jela ka jong imo te bade na kini ki khubor ki hamsaya bat ki we ki ba penlong ki bre bikin sa dum bat bikin sa ka jing bam shai ka bai dei bu uni nyang jibang covid-19 bat ke sapoi ban penlong ki bikin shim ki rai ki balong ki bam sutana bi bas ngusi ru hakim lang salang ga jong imo ti subaban kiari kani tito mentah ka bentak ba har kata ditang ka bentak beningkong bentak alis ka bentak ba har kala ajrong lupa ka video ti aisha banga tito ka bentak ba har par kalong ba kadhadu mentah 4 dan betip kumnu upai uni ukhyang jingpang shani shapo ka jula ga jongi hoi sungsi ba iwe ni ki doktor ki bapaw hang ni po jula ring ila khla no nu ni ukhyang jingpang re 4 chimla penti kenapa nang no yo nang no pai nang no wan mo
ti bad kani ka kala ban long ka kala ban wan lingba jong junuru tin re kuma kalong menta ki buni bakali kumta wan rung haba don haba ka khang ka surok kalti singken ho nga suthu ka don ka jing diaw mun sim ka don ka jing ting ka jing sier ba ki jing kali ba bun kum kita ki bro khoi re kuma kwa ban pau ni ba kata kalong ba kini hakajing shisha uni ku knyang jing pang nada la ban chukdo ni kalong ba umde kum u kenjamrat ni kum ukso miaw ni kum kenyang kalau ko bangi la ban yoi habashai khandang banong ban ithu ba uni knyang jing pang ulasno hamet jongno but ba ubot chidu shiyeng shasem lani kam dei ke ba kabala ba ngin kit hapla ngin kit haki tiar ki jongi ke bangi nyuan ra sing shasem mla ban long kumta namar boleh uni uknyang jingpang umlong kumta namar ba udai ubane hapo kamet jong breu ko bamut sapo mde sabar kamu bamut sapo tebat ya kini ki jingpang kini ki dakishen ki pau kham hadin te bakani ki jingpau kala ban pau hapo khat sausngi hendrei ki dan ru menta ki badang ya pin shisha ba kidang ile ban pin shai menta hakabai dei bat ba kerala ka badang ile ban pin shai ru ikini ban pin shisha ba kala ban shimpor khambun singi susu wat ya kata ka khasau singiru te kumba kalong menta hi yanga shimen ya kai ka baki ki naka sarkar jela baka ka betha yanga banga di bensyong hayeng ka betha yanga kumba arpho prasngi bensyong hayeng ka bamut kala ben simpor hadu kata singiru ndrei kumba kalong menta empat pendapat ba ru halor kata ka bentah ndrei ka datang kejing ai jingmut shimet baka nusngi kila la hab haban pensyong kerpang ni haban isolate ni haban ne ta quarantine ka ba syong pin kriya ila dia ni ki bahiyang hasam halaki jongki yang kisam mo te ya kani kwa ban koran shai sisien hakani ka bentar bar ka pen bar kata kalong ba dan betip kumnu upoi nu khnang jing pangshani ula ban wan nanuru rei ka hadu mata dang don ta ka jing wat bania ka sarkar ka dang le kani ka bentar khna ban wat ki jing tip ki ba bania mo to te hak bentar ka balai ka long ba ka bai dei pat bat kinos ki doktor bat kini ki babun ki kinong kursan bat kinong sumar ki jongi ki ba ai ni ka jing sumar haki ni ki hospital bat ki wei ba kata ka long ba ki babun na pedeng jongki mdei tangki doktor kinos ni wat kinong trei haki ki hospital ru ba ki staff bat ki wei ka kadan kani ka jing sha thau sha ben sha wo nganget ba kani kumang jong kam dei ka jing lingkot jing mut berkhat ke jongi hamrai kadi ke jing shai ke jing bam shai ke jongi but kani kam dei ke jing long ke jongi jing shisha bingin ben ngin kho inu te ngi dei ki bri ke ba iwe ngi dei ki breu kita ki ba smuthu iwe but ki ba ke imlang salang ke jongi ngi je trelang kum ka wei ngidan ke snong ka thang ngidan ke dorbar ngidan ka imlang salang ka bangi ngi rap iwe ngi rap mar kaliang re ka datang na ka daw ke jing bam shai ke jongi halor ka ni benta ka bangi sapoi ban nget lani ban tho wat ban wo dong wo niaru yakini ki bopli ki ba ai ke jing sumar te khman tinga ko ban penpau hani ba kata kalong ba kini ki bopli ki babun ki batre ki hospital kum ki PHC lani kum ki jaka jing sumar ki babun but kini kajing sisa nadu sabun wan uni ukurna virus uni COVID-19 ru kajing sisa maki kidi baningkong ban le suba le khoj ila die but baki kin pen khoj ila die kita ki hand sanitizer ki don ki hospital ki jongi ki jaka shong duty ki jongi but kum ta ter kidi maki ki baningkong ki bala ban le khoj ki bala ban yada nalor kata ki di makiru ki bala banai ki jing sumara da ngiyo in knya jing pang la da yaki ngim ay kalat biki kin shakri kerkom ke badai kin ay ki jing shakri da mata jongi ki pajba ki badan hal ki ying ki sam ki bari ila di ki baburi ila di noni knya jing pang la da ngim ay ki kalat ban le kita ki baro khoi banai ta ki jing sumar ti kumnu ke ngila ban pen khia kumnu ngila ban yeng le in knya jing pang namar ba hakanu kanu ka thma ki dan ki sipai ki bayang nang tin khman bagi dan ki sipai ki bayang na sini sedien bat kini ki kita ki sipai ki bayang nani nakman ban yale itu khanyang jingpang bakhnang mamangi ki bana sedien kan suk yengi bingin la ban yang yale namar bale ya mari ki ba kham khlan ni ba kham jur ki tei ki ladap ban ki ladap ban sim lupa ya ki jingit khli ala ki jongki kiti te la de fidei ki doktor le fidei ki nas le fidei te ki help ki medical staff ki bayarap ha ka ban yale in khanyang jingpang na ai msi me phi ba ya ki ba phi le
ngi kum ka jat ben riu ngi kum ka ri kum ka jela ngi don ring kat bel phi ngi ai men sim phi na wi sngi shkoi pan but ngi tip ngi don kam mi phi ngi don kam mi phi ki por baro khoi ngi don kam ki phi ki jaka ki phi trei ba khanu ko benta ngatip kalong ke bakhia nam ta ka yeng ke sem ke jong phi nam ta imlang salang ke jong phi ndai la da phi phim mi la da phi phim dan ki jaka kabu jing sir kabu jing ma susu penbandingi nomor bangi ngi syania teli ke jing trei ke jong pi ngi syania teli ke jing start ke jong pi ngi syania teli kata ke jing ai jing sumar ke jong pi na beta kita gi blayo pang wadru kita gi jakaru ki bampat don uni khna jing pang nomor lada phimdan ma phi ngi nginum la ban ye bangi ngimdan ke nu jing yaram di jing long ke jongi kum gi khasi bangi ngi kloi ba ban nge nomor ba ke jing long shida men sim ke jongi ke jing long khuj men sim ke jongi ba ngi kloi ban nge kloi ya iki ai ka jing mot ke bangi nge kloi la don menu ki ba yathu yingi la don menu ki ban ra khu bor ngi kloi ma ban nge ba kata di jing long ke jongi ngi long shida ngi long lui ke babun ba kiliang ti henrei haba ka ba dei pat kani ke jing pang sngu ba ban shim khia namar ba kamlong yingi bingin nge kulmar lengi nget bi ni no reng don kam ban chuti be tang kata ba uni khyang jing pang la ban yada tang da ka bangi ngi le khoj ila de le skol le subai la de omde de jing yarap ke beki ki ayengi omde de jing don ke jongki haki para marjan marpa jongi omde de jing ya lenti ke jongki nakhmat yeng jongi lani omde de jing don jongki war khasnong ke jongi ru henrei kani ke jing ya bet hi kade ke jing ya bet tang na ubri ubala tikena ban yo lada 4 tikena ban yo ka mod la ban long bu khlamyo ru la ban long ban ba phio ma phi ma ki khlamyo katar ko la ban long henrei kumba kalong hi smubha ban nget ye ki balong ki khubor ki ba hamsaya ki ba phim pat tikena henrei nget tang kata kai ba sarkar ke batha na wi ke sin ko pat ba kata kalong man sat khoi lagi jong ki kiti ban kiar na ke jing ya don ki jaka pat ba bala de phimi bani thi jing thiet mi tang marwei arngut nakawei ke yeng khnang ban la ban yada ye phi ba phin lek bani kursom kita jaka pai ba bayo hale phi wan ra da jing bakala phi wan ra yu khnang jing pang se yeng lani phli ra yu khnang jing pang na yeng shaki wei pat kini ru kilong kisngi ki ba bat ki ba shitom na mata ki ba bun na pedeng jongi nga nge ki badang don hapo ke jing duk ke jing kerdu ke jing duna ki ba bun ba kiliang tengah kerpat di kani ya baro ba kata kalong bangi ngin le ban kunai binginom le pahu la kalong ha ka bam gadi ani la kalong ha ka thiet ka pet ni kanu no kaliang khnang ba kani la dangi sung thu bingi don khambun yarap pat bingi le pat di kani bingi nai ke jing yarap pat di kiwe ki badan ha pedeng ke jing duna ni ke jing kerdu la kalong ki para marjan ki jong phila ni kinu ki ba phila ban thu ba phila ban kani ka jong khti na ka yeng ke sam ke jong phi mo ti swa ban le kani nomor bikini di kisni ki ba ba jenjar ba bangi don kam iwe pan la kalong ha ka jing mu jong perkhat bingi ya kershan ya ki da ka mensim ni da ka bormet ni wad da ka pisa pilan ni wad da ka bam kadi bangi ngila banai da beta kita ki badan kam mo tibat ka bakhadu hakani khlemat sabangan man perkut ini video bakata kalong ba kaktin ke jongi kalong ke badan bor hadu kata-kata kabala ban penim yubreu bakabala ban penyap yubreu ti kawi kaktin ke bami in action tur ke jongi la kalong haka rukam ke bangi ngitim ki breu ni kalong haka bangi ngikran ni ki wei la ni la kalong ke bangi ni tho da ka message la ni pha da ki email la ni ngi kran link bak video la ni kanu ru re ha baka mi hina ka sintur ke jongi ka don ye ka bor ban pen khia ka don ye ka bor ban ai men sim ka don ye ka bor ban ai jing im ka don ru ka bor ban penyap ti sngo ba ban jit ya ka wei ka kentien ka bami la ka sintur ke jong phi ha ka por bakum kani ba khnang ba kanwan ra tangi ke jing im kanwan ra tangi ke jing itali kanwan ra tangi ke jing ha pedeng jongi bat om ban wan ra ke jing pat jing pra namar bakani kala ban wan ra ya ke jing du ka bakhraw ke imlang salang kawan ra ke jing du bat ke jing duk ru ha ka imlang salang kan namar bakani kan penyap ke jat benriu kan penyap ke jing itip lem kala penyap ru wad ya ka jela ka rihi boro ka wei ya ka jinglong mriu man briu hi ka perthei hi boro ka wei tis ngobha ban je di kentien jong pi ba phi kran phi khana ha bai dei bu new covid-19 ba ni ka perthei ba menta namar bikini ki sngi ki bangi ngi don kam ya phingi don kam ya ka jing trilang ke jong phingi don kam ya kata ka ya ta ka mensim ya ka jong phi ka balong da ka jing it ka balong da ka jing itip lem ka balong da ka jing
tu jingmut iwe pat di semua ban kiar ni kini ni kubor ham saya balali ya kai ba phi phim tip semua wat keren semua wat plan maranga ya kani ngasam ila de ba ya kanu ka kubor ka ba ngampat tip dikena ka di ka bangi ngidang suya keren kum tu ha jingi keren ke jongi henrei ka poi haki bayo semua pat kila sim pat dokumwe bat kani kawan ra jing ma ya ka yeng kesem kawan ra jing mai ki imlang salang ti semua ban kiar ila de na kita ki baro bat jet ki kentien jong phi keren ka ktien jong phi ka long ka bor jet ma phi la phin penim na ni phin penyap ya ka long brio man brio te tangkini ki ba kwa ban pensai kan ni khleman jat bakadang lip kalai tengayo ban le gini kulish bu ni ki jing pet ki jong phi takoy ki singi shikoi pan ya ki nga sungu na bata ki bun ba ki bala kham no karta ki bala kham temen ki ba jumlin ban pet gini ki video na koy singi shikoi pan kulish bu ni phi baro ki ba ya ai ni ki jing kersan yang nak koy ki singi shikoi pan begini ki video ru kumju te hakani koy khlemat nga kwa ban ai ya kani koy ki jing penbena ba kata kalong ka badan kamba mo na jat bengi ngidang ya shong mentahan ya hieng te ngidan la kajong kapor bingin pe ki video ki babon ma hakani kapor ti lab nong ki khubor bat ki hinre ya kani ka we ngakwa na jing pen bana bakata kalong ngakwa pen snga bahai kani mo kadon ka we ka channel ka jong iwe ni perlok khasi jongi bade na kani ka jelahi bat iju ya thu khana ki khana tang ki ba pher ki khana tang ki ba pher hakaru kom jong ka video mo ai kini ki khubor ngam ma ba kimni khubor ye kini ki jingi thu khana te bat hakbede bet kini ki jingi thu khana jong ki man barem ki ba handai thai ba kita ki jinget ki ksoi ki krei bar kita ki we te ki long ki jing thu khana ki ba sutana ba do kata ngala pe kita ka video jongi ban ngakwa ba phiru finishim bentalang pin pe kita bat pin bangin tip susu ya ka ri ki jongi ngin tip susu ya ka jelai ka jat benriu ki jongi ba kita ki khana tang ki bari ki badan hapo kani ka imlang salang jongi kum ki khasi kharamo te soba ban page ya kani video phila ban subscribe rui phila ban agi jing kersani idang su sedang te henrei nga kadan kam ka jing kersan ki jong pi khang bin nangla ban le susu ini ki video na ban ai ka jing mentoy ka jing tip nam ta jing iwe piwe te ngampan itu i ha perteng ngampan itu i hende kadang de dang tang ka jing ya itu pateng ten ring i pa di kani ka video hakata ka channel ka jongi ka bakrteng ka khasi data channel mo suk ba ban puli khasi data channel mo supaya bi kata ngan buru kita video ya kata ka link ngan bu ki video dengan bu ta ka link hang ni hapo jangan di description hapo comment section ru phila ban like kata phila ban pen bat phila ban aru jing kersan ta jungi mo te le ya kani te baro telilang nyin long ka wei nyin im nyin ya shakmat shafrang la dagwan kuno nu jing eru telilang ngila ban yeng persha kini ki baro khoi namar bangi kum ku jat ban riu kum ku jala yeng lang ka wei khublai